Kulay borok. Borok ngitip ya ka burom ya kita kinong hikai ni kita kinong ai jingnang jing start yangi. Henry hakajela ka jongi la sakhi nen gasngi. Ya ka jing shale don bor nang kinong hikai ka ba ngim ju lap koi menu ru ngim ju khamana haki weiru ki jela ba kandan kop gani jing le don bor kinong hikai ki ba omdai ba ki yakhi ban pen ibor Henry ki yakhi dak ba jai jai bandawai ki jing don kam ki joki. Henry kumba kalong yu ipat ya ka jingle palat put bat ka jingi pendon kam palat ya ka bor da ki pulit bat ngala ban ongru da ki bor penya distrik hangno ka don ka jing bakla hangno ka don ka jing duna hakor kom trekam jong ki pulit bat balai hatu ka songhok ba ya kinong hikai an pendon kam da ka bor ngin hetai bat ngi hangne mentang don ya i babu kular khong jiram i badai weina kinong yalam jong ka KJDSTA i badairu i astan teacher hapo KGP High Secondary School. Idonru ya iba alantri dekar ibade i Vice President jong ka United Democratic Party ya iba bajob pengrop ibade NPP State Secretary but spokesperson jong ka NPYF but nidonru i samla ban syarai nang pengrop ubade u President jong ka Megalia MC Students Union. Kulay shibun ya pi baro gale dan hang ni. Hakaban kong ngan pain siya i babu kular kong jiram. Babu kum unong hikay piyo i bat pisngo kum do ya kai ka balaja ya kinong hikay henen keski hang kay hakmat jong ka sekretariat. Babu na shibun ya. Hai ngayos ngao. Hai ngayos ngao. Tios ngao. Halo. Tios ngao. Tapila banyak cermat babu. Tios ngao banyak. Kumunong hikay. Kumunong hikay kiba piyo i. Kumunong hikay. Kumunong pisngo. Haba kum katu kajingja kawanja yakinong hikay kiba yaki henengasngi. Tok flay sibon Mbak John. Kublay sibon yagi para vaya simbenta lan yagi panelist. Kamtam yagi pajba ibaya pej banyak sakhi lang yagni ga jing yakren jongi. Di harinya day bat satu menin ki jing jia Mbak John. Na kaliang jong nga lane na kaliang jongi kuminong hikai. Ni singkia ba bat ngim kmi lenti ngim poi perkan ba gibot jong ke distrik gibot jong ki pulit kin la kum tu kinong hikai bon ki kan thai kidan do tang kendian Hendrai ka pla ka long balai ki pendon kam di ki terkas balai ki la de ka force haba ki ya de klenti ka bejajai haba ki ya de ki jing yaki belong peaceful and consistent means ti nakaliang jongi kinong hikai ngisngau ba kum gato ki jingla jong ki pulit kum gato ki jingla jong ki district administration ngim ya hap satia kum kesolkar kepada ki kemen la kalong ikinong hikai lagi long giseng balang lagi long ikinong ino kadai ka kam jong solkar bahkan khot ban yekren lada ka fen lada kam long kam sisen du ka basen long nju kam julong kam yi tang sisen la ram long da ka wei ga lat la da ka wei ga lat ram long da ka lat number 2 la lat number 3 ndai ka ba phla ka long ba kesokan i kumba ka shu la ben ji ki chu ino hikai ti hari jing yo i yong i gak ta bhai ke donut yong i ki parano hikai ki ba i don ha ka ju ka kam ti kidawa i ka hong ti dai ban yekren ti dai ban yusung tho ladam long hisen yekren asen laram long asen yekren naisen bat kai gai kaba ngi yekren kabalong not feasible kakalong feasible tinrei nakaliang jong sokan kadai ban simkia ya gani kijing dawa jong ino kai khamtam ya katu menin nganum pat kta igi isu jong ni kai khamtam ko menin ti nakaliang jonga hi ngasngau ba ngam sngu ya hap ngam sngu ya dei bat ngam simla expect satia ba kum katu jing jia kan jia bakan la sokan ikinong hikai bepli
Mic jumpi bajon. Sorry. Mbak Ban Syarah yo iru ya kajing poi ke jongpi sya kate ke jaka bayaki kina hikai nen ke janmit. Aku aban pai sepi kendiat. Kum usamla bodan ha kaliang persya. Kum nu tharai pi bo ya kani ka jing pendan kam jong ka sarkar gi bor pulit hatu ka sarkar kadai ka sarkar gi bor bahalor jong ka sarkar gi belai jing bet nek belai hukum ni nai kelami kani ka jing pim i bor hadu bakin kawang sendan lagi gi bom pensat khamat bala ban kata ay kakot kakya damar hang tu dan ru kilung kena bat kilong kemi gi ba armet Kublai bajon. Ngai kublai ya barokat ki fellow panelists. Te papai sya ta jingkli ke jongpi ka jingjam nen bangan jubab manga balai kaja bat kumno kaja tengam syong manga ka syuki bangan ay kata ka jubab Henry kalong ke ka basmusi shisha bangi ba ki no hikai ki jongi haba ki dan kata ka peaceful demonstration haba kari ka hop ka jongki bakin protest bakin dawai ki hop ki jongki haba ki wan in a peaceful way bakin sya ban thombor untuk ka sorka kalong ke ka basmusi namar kajing shisha kalong hakane kajing akun hapreng ka sorkar berkinong hikai ubayap mentau long u kena pulih tementa ki samla pulih habangi ngidang pai mentau senam arjar at ar ngidang wan ki artli senam ki ba ngiladon ki lockdown tingi babon ki jing juki samla pulih khamta ki primary level berki secondary level ki nang hiar nalor kita ki samla ki jongi joka jela ka baye ki jongi ki duna hakalan jingkhen bad hakalan grama tementa ha jaka bangin yo bangin ya penklan nane bangin ya tre kam kerpang ya kane ka education henry menta kane ka jing wan je kino hikai surong banyak kun mat ka sarkar kala nang kata aman kita ki samla puli te kalong ke ka basmusi kumtahi ba jon jing ong jon POE ngan chukli pi khandiat kumno POE kum unong yalam usamla hakaliang persya kumno POE ya kate ga jingja kaba lale da kabor lapen i lak daki tiar siat daki tiar pensat khamat la kawangi kino hikai bat ya kino hikai kenthai la yakun persya daki pulit shinrang kumno POE kum usamla bodan hakaliang persya kalau sya ke kaba ngimpoi perkhan bahkan poh do tak kaput namar ba I kumbaka an katrikam kayu ben yaki barit but yaki high level ki om imat ka an kam don ra ka bapet mentat kungi kiliang persya habangi phai yakni ka government mentat I ba alantri dekar ngaku aban ya keren bat hikin diat ba alantri kum uri orang ba buat ubriu badan kasan partai wala akaseng riulum ngetrai kum ka UDP ka jukran bun sien ya kijing ya kijing duna jong sarkaro hamtam POE kum no ka kijing duna hakani ka kenti bamenta bala hapan pendan kam da kabor ya kino ikai ba alan Kumesibun ba John ya ka bentuk nya hakani ka panel discussion ngai kublai ru ye baro ki sabla badrang ba iba ya don bentalang halor ka i kebala jia menen ka long ka jingjia ka ba sosi ktang ban ye i ya inong hikai i badai inong pensandur penwandur ya kabor kat kabor ban im yala jing im akalenti ke badai om tang yang ai pi dari ki khon ki ki jongi siu ki jongi bakin syale don bor katu kum bakal jam den aga jing I jonga i ba there is
the failure on the part of the district administration and the law and order machinery. Namar ba habal atip bakandon to procession adequate bandobas la di bandon, the women police personnel la di bandon. She met Iba, but there was a complete failure on the part of the district administration, but alone on the machinery. Hai sepi ngan sapai biang sepi ba alan mentangan legislasi kentian nai ba bajop. Ni ba bajop ba gani ke sarkar balai alam dag NPP kiladan sibun kijing kento halor kijing keno ba lapendan kam bakala nela ai buar palat ya pulet ayu pidan ban ong halor katu kijing ja ke bahan gasni. Kublai Pak John bat ya parok ki co-panelist. Nakaliang kejonga hi kebangi la yapet ya gitu ki jingja i bamenen how it's unfortunate. Henry ki pajba barok ki viewers ki dibantip ba ke section 144 CRPC kala impose satu kejakah. Ba more than 4 to 5 people cannot assemble satu kejakah. Te kawiru nakalian jong sarkar kin hap cross check ba hang tu mano badai genuine teachers but mano ki balawan ban hijack ya ka agitation jong teachers kata kalong kawai ka ba nakalian sarkar ka hap le ba ban cross check handai kai ka baja hang tu kamut long kum ki teachers ru ki di ban so thu ba there's a law, the law of the land prevail, but ka section 144 CRPC ka la impose ha ka area ti kata ka di kawai ka ba nga ngakwa ban penpau ki viewers. But kabaar habang kay kapapanpaw utu samla rangba jongka Trinamool Student Union bampa julap kum kanya insiden ray ngakwa ban penpaw si viewers ba hakanya kajingalam jong kanya sarkar kajongi. We have not lost even one innocent lives hakanya ka sarkar nadu sans nem. Henry ngikwa ban penkenmau haki por blalay akapor bolong Home Minister leader jongka TMC bamenta ka firing ka baja hapo Garo Hills hakaba khandai ngut ki innocent lives kila yap kengila ban ong kalon ada situation ngila ban compare kan hakatu ka puar bat menta hakaba ki tu ki protesters ambush issue kila yap adu khandai ngut saungut ki yap si asiak antu hapo Chanmari playground bat sangut ki yap hapo Rongre playground hapo William Nagar ten rai ngi ban sotu bakum ka sarkar kapersang nama tak kini ki teachers ni sautu andrei ka andu ki diban sautu ba hakatu ka jaka ka section 144 CRPC ka along impose kan Ha ni sautu ngitip ya kata baga section 144 CRPC la impose hagi benta jongka sekretariat banumsa bani lombrio andrei ni sautu ru ba lada ki pulit kimsha balai pat ja ki pulit kentai ba dagi belajan si banai kini ki no hikai la syong hantai ban yakhi hapo hakmat sibel hospital hakmat jong umot jong piang nang ba hang tu la yo i bagi babun ki no hikai dai kentai kumno pat mla ban penbiang ki pulit kentai bat balai ban hab ban kru dagi pulit senrang but lada la ong ba ya ka section 144 CRPC la penjari hakatai ka than balai pat ba nakaliang jong ki magistrate haswa baken mi namar ngar ngodan hakata ki jaka haswa baken mi kita ino hikai namar ki pelong jingelang swahang tai nakwa ban kali bajok balai pat ki magistrate kimla ban lej ban ya kren smutu swa hang tu haswa ban kin mi namar ngi yu ibet balashmi sendat kulet bat kilakir bet kilati kilakir bet dekti gumne ba bajok nakwa ban syai jaka hoi kadang ka jingong in the heat of the moment ki police ki de law enforcers more ki enforce ya kalau kabala pen khamti haki ba ka section 144 CRPC kala promulgate hang to temaki kum ki law enforcers ki enforce ya kalau jong ki hang to dai ngiri ba sotho pa nakalian jong ki police hot it was unfortunate they used their gas ndai adian bude dia pat ki kam lathi charge ki kam le fire kane ka water cannon ka ba
kaban penmensau ki no hikai ki jongi henrei ki persyang ban te lakam ya kan ya namar beli kalong sendat kan ya insiden ha kapa baru kila turpuk te hang tu pang cross verify pan whether it's only teachers ne ki don pat ki elements ru ki ba hijack kan ya agitation jongi teachers kan Hoi gataru gade ke jing shisha bangim sim la I bandai badon tang kinong hikai gidon kinong lek ngolem ru na kiriu pat ba na seng balang kasi dongin sayuan pai biang bat I ba bajob mentangan pai biang sei babu kular pi so ya hap ya ka jing kren jong nu bat pi ngo gumno ya ka jing kren jong iba bajob ibalapen kesan ba ya ka section 144 CRPC la penjari ya gibenta jong ka sekretariat belum khu lấy biang Mbak John Mbak Yefi baro thì nga tengam sunu ya ham badi ba ban job ban penkesan ya katu jingjia menin yong ba kidon kiba nong hikai don gibum don nong hikai ru nilai I rong ba ki media rong ba ki press bagi nong hikai kila akhot kila invite kila apin ki bahayeng hasam I khon giti bad gino ki badon ke jing singulem badon gaju jengmut jing perkhat begin kinwan ha katu gendul tarik kila asa katu kedar te nakaliang ka administration kala dai ban tip ya kata mendai tang ginong hikai ndai lain bai deki khun deki bahayeng hasam lane kino ki paralok ki parajon ki badon gaju jing sngau namta gini ginong hikai tiada ga kam yang sokar geng kat ke sokar kanungla ban identify gino hikai gino lano gino bumdai lano kat kakam yang sokar kata ban bumdai nang kata nilai I ki babun ba isnam ki bun ki bapun kai ni ka section shispa asap south CRPC hakapor belong rally yang badan nilai I ba ka khang sokar ndai la poi hang tu hajan sitarian ki khot ginong ikren ki khot ginong yalam san reungot mdai baro ki khot chwai ginong ikren te menin pada maria tumtu kham ki kenthai bat ginong hikai empat don ganu ke bayu su ki ai ba ketelkas ha ka jing sa ketelkas ke devan long kalas bat haden ka telkas dalar ki mayu gin ai syaka shooting ndai ngi yaki ki babun ki snam ngi yaki ndai ki magistrate ki khot yang I alai sangut ki lidan sangut ngina yikran shwai sukan la kalong kabayaham ni bumyaham ni swanra padang ke report syaki pajba lani si kenhun ndai menin padang mayaya jumtu kelak sting palat kesukan bat kam yaham hiru ba Maria la jumtu kemon kin sukunan kamno tang de terkas te hari syah hari demokrasi ni hapan negotiate chwa kumba ong bajon lanang tai ni meeting lani hang tu bayalum dan yang ayu itu gi nong hikai ilong gi bakloy gi sungtho ba gi bon pedang yang ki intellectual bon pedang yang ki educated ndai bagi dai gilano kum gi ong ilong gi bakloy lada kesokan lani gi magistrate kum gi ksiang begini gendu gi soka laulong education minister laulong chief minister laulong unu wala wan yekren tin yekren swa tin rei klam yekren ai maria poi hang tu su khain be yaki ti nakaliang jonga ngasio ngam ya hab ba yaki ba telon lane yaki ba khamduna thinyon yaki ba khlan phimnon ngam ti nakata daw ngam snu ya hab ban ong bagi pun kai ni ga sispa sau CRPC ngi sum tho ha gi no hikai ngi hikai mdai tang ya CRPC ngi hikai di political science ngi hikai ya guru kom yaki ba ferfen tin rei ga bang hikai hakon ndengi ala praktikan kapoi ban kesukaan dukung baik di kesan dari di sini Mbak Bancerai hendiak ngiyok semua wa ya kajing ong dengan Mbak Bajob ba hakani sarkar haduk menta kampat don sya kata kajingja ka bas ngopsi kumbalalong hakapuar ba kinong yalam ka TMC menta ki badan Meghalaya nang yalam TMC ki badan menchwa hak sarkar kongres tu kapuar kila wanra hakapuar ba ki don haka borsen syar kila wanra ini badan kajingja brio pidon iu ban ong bat kajing penkesan jong kamtam wat kajing penkesan jong Ibak Bajob ya ka
jinglong jingman henen desi ba dia ka jingle jong kipulit ba di board district bala penjari ya ke section 144 CRPC kublai nga buram ya ka baong iba ba job pungrok mentan te inya passion ingkong sika iga bajamenin nga suthu bakala impose se kata section 144 hante po Secretariat Hill tambakum baong way unong yalam ba kraw pa jong kari jungi Mahatma Gandhi uang ba there's a higher court than the court of law and that is the court of conscience mod karan ka ying kaceri ka bakham halor banya ka andu kata kadika jinglong para brio pi menin habangi phaisha ka ba menin kidan kibuan ki kenthai hendrational ta ki plut kenthai katu ki lai yam katu ki khlung ki lai mensaw hatu dan kam hadu katu men banle menen ya kata shaning kong kata section 144 habar habangi phaisha ta ka jingja ki ba menchwa hoi kita ki jingja ba menchwa ru nia condemn ngam patip hai ke ka baja hak ki por Henry hoi ni condemn ni baja ki por Henry kane sarkar mata kadiban learn ban ong ba this government la feel like a law and order natakadaw this government has not feel an order but previous governments have been in order which lives have lost ki jingem breu ngil ayap aki previous government the previous governments ngilayap ki mensim breu ngilayap kanungut kamu cap firing layap kanungut perbagi agitin nama tahu do yang arajar khatsau Hagaru Hills ka impose issue kanungut layap to ong yang kane ka sarkar pemerintah which innocent life layap nadu arajar khatra du arajar pulai to kublai sibot tongan issue peteng biang ya kata ka bangadang kren tang ya condemn kita ki ba ja ki ba menchua ki ba so kenapa we condemn you leader lejong because he was the home minister that time to kublai to te lomba ka ban ong ba kidon ki innocent lives ba kham loss kane ka sarkar mentar ngathrai kalong ba bakla damar kane ka sarkar name me which innocent life balayap kano which innocent life te kane menta ni ba brio hadu ko kamathia badan bagi khon kiti bakalok ru syaksian have you read the report ki brio ki concentrate ya ke report tang nadien puli ke report so much bomb blast was imminent in the state of Meghalaya. Have you read the report from the beginning? Have you read the report? Bomb blast was imminent in the state of Meghalaya. Innocent lives would have lost. Tongin ya don be ka subject kau pasti kabalong bang ini kan be subject bementak subject bajok ini kan be jadi bang ini banyak kan mendaki te kung samla jong ka jelahi ni so bah kata ka jingshon na de ka jingkia abangi phai se ka jinglong jingman jong ka ne ka por mentahi ngam da kino ai ka sarkar andre ka system ni ka komlong ka system kala feeling ki yagi ki samla but kalong abas nosi bangi penlong ki program ki ba phero abang kilong kini kenja career counseling program chapo ki than nom kendong khamtam bangi baki khlong ki banang samla ki banang rin ki banang shong class 8 class 9 ki banang dei bha kan ba ka bor bakin posniu Henry habakli ki phi posniu ba phenlong kum no ya kata menta imat kene ka system kala ayo ben batang bakin posniu kum no ki no chu te ya kata barokhat ni di banyawan bangnya perkhat pha kene ka jinga khun habreng ki nong hikai bat ka sarkar ya ukhna katahi kalong ka basungsi shisha iba alan yes Bajon ong ba bajak ta ba bajak Bajon pe kalian jungi we are unfortunate ya ke incident bajamen that's not it's like you know ni suku ya kila bonong kalau unfortunate tama nganingo ya karukom penkesan jongi hadu anu pion ba pe yang kan hadu we kajing kali hoi kalau unfortunate tambangan ong ya pi kajing penken ya ka sections 144 CRPC don kamu banda kawang da utu tiar gas ba don lang bat kina don lang bat kikentai ba armet piong ba
ngan keniktian kendiat ngan penjerong mga piong ba dan ba haduk benta kam dan ni ka government kam sim layak beriau lah dan kijing yaki ijing yak lumar kana kam sim la dan kajing yak beriau ni kajing du jong kimen siem hatu kani ka government pin up haduk benta dan kata kajing du kimen siem but ladau tu katu ka explosion ke ba menen kami lang haduk bakan kami bekerja pun kading kajing ngadon hang tu kajing sat jong kikmat sat karendang sat ka kemut haduk kat nu kan kata itu ki kena ni kilong kami ki armat ham tu na katu ka jingring yang tu kemen siem kumno ngakwa wa pin ban kamsai hatu lada pun kanya ka section 144 CRPC don kam ban kawang da kum tu da smoke grenade kadang kasong hok mo kata Facebook ba John like kai ka baca hang tu ka ba nakaliang jongki law enforcers they were just enforcing the law more they repat ka ba itnat pat yaki ka ba like they enforce the law in such a situation ba kubangala repeat dia kata ba kamja kano ka incident ka banja ka jing sosi ka ba kumbagi laja ha ki past incidents kata ka di KK ka ba kila ban tackle ya ka law and order situation fi lada kimla ban tackle ya ka law and order situation it's the government is elected by the people kan ka government kelasa elect do pat ba at least kini ban respect kan ya ka law of the land and moreover bajuan kumach penjerong kniat kini ki jalong kini ban sotu kan nakaliang jong ka ba kan ka Right to Education Act 2009 ka Right to Education Act 2009 ka ongkum no ka ong ba karkum ka clause N section 2 of the Right to Education Act is that a teacher kabadi ban pass ya ka test kan ka teacher eligibility test which will be conducted by various states by the appropriate state governments. Right to Education Act I don't blame the teachers kanya ruang ne right I blame the previous government nadu arhajar khandai lada pass ya ka Right to Education Act balai nadu arhajar khandai hadu arhajar khatpra ki kam khot ya ka MTET exams right ni scope man but this government kala khot ya ka MTET exams and again menta ka ailat yang sasisian ban in this term ka ailat yang sasisian ban ya kitu ki teachers ki ba agitate menta bakin lep yang ka MTET but kindon kata ka age relaxation this government has done it no the past government believe why were they sleeping for the past 10 years katakan ke cingkeli ba bajok ngayakran menta ngaklem yakran ho yakni kam jong kino hikai kala no, dan this is kaji kala dan kaji yakran mana nakran ya kai ka baja menen hatu dan kam menen war hatu dan kam hisngo song hok ma song song nong rem man pen i da ka bor hadu katu kam tam kino hikai ndai bekira atiar tan mensa ong epi kaju not even one drop of blood kajau bajon sometimes Hoi ngas ngukuk dan hatun ap hadu kata plus nang taruh kemudian buat nongom dia kino hikai kidon tang kendiak ngut sispa ngut kimdon kidon tang hapo sanpon rupong ngut balai ba kipulet kimla ban penbiang apa kajingyak ika sarkar kamla ban penbiang kipulet apa kajingyak ki kala don la sibenai lenter kila syong ban protes bagi la yo i ba hakajingnya lang kala sedang nadu kadwi biji kadwi sedang ba kat nungut kibreu kidon ba kat nu ki kentai kat nu ki senrang balai ki pulit kentai ki klembo ki klempan kre ban pahara lada ki kwa ban kang lada kadon ka section 144 CRPC ban kang kita bakin dumya citi sekmat balai kembo argenta la don kapor rei kamla ban penbiang kebalawan ra apat kajinya kru bat ki pulit senrang balai ki pulit ki pen i bor hadu katu ba kin da kawang dah gitu ngayo on record ru iki yang itu pulet iba kawang itu smoke grenade ya bajon pidon ini dulu ya fi keren dia kata harkom kam nong ikai ini ya kata ke RTI nrengi keren ya kai ke baja menen yes ni so tu ya kata ka baja Karena incident it could have been avoided had the teachers kimtur sa secretariat there. Ladi kini bersuku nana kimtur secretariat kan umja katu incident there. Kitur no sa secretariat ki police they were just enforcing ya katu ka section 144. Lada kim
kumbaong ibabu kular, there should be dialogue. At least like kila they even send MSP Dialogue. they did a dialogue again with the government. You know, at least lada kim tur kamjai to take incident. And I feel sorry. Please, yaki teachers nga request ba what hok ka jongki, kadi ka hok ka jongki baki agitate maki nganget ya kata mo ki yang ya kata ka baki ki kwa kam. It's not easy bakin sudu kansan ya kam. Henry at least baka di banyak in a democratic process kin makiru kim day kin banshu you know banshu tur kansan sa puasaket Lada kim tur support secretariat like it could have been averted in the situation. Kami asal majuan. Imantangan pai si babu kandiat babu pi semua kumno hikai ngan kli biang pi kejo. Namar kumno hikai mapiru pila ju pelong teng ki jingaki mat pisi takiru i babun ki jingaki jong seng balang kini gisngi gila don ki jingaki jong kino hikai kidon gitu ki hikai ad hoc adian buat kino hikai SSA ki baman kapor ki pelong ki jingaki inrai kam don hadu kata komentar yo semua biang ya ni ke kumia katu ka jingja ka bamanden ngin yo i babu kai ka jing kentu jong pi yakini ki breo ki badan ha kabor Kamtam ki badan hak sarkar Bandung jasu kum kini ki jingja ki belajar menen ya kino hikai babu kular pila bani osong ya Thôi ngay giọt ngao nha. Halo giọt ngao. Giọt ngao. ya cakamat pila ban kran Giọt ngao. Pila ban kran mabuha nya yo semua pila ban kran. Giọt ngao. Yo semua. Te ngan suang ye fi. Bang ino Halo, babu ngatrai ga network jongpi Network ya majuan. Nga ba cerai ngan phabi yang sapi. Nilai kran ni kaju. Bat kum kaliang persya pi kumno penya chahmat di halor kini kijingja nilai kran bat ku home minister badai ru kaju kapor education minister ba lakman rumboy menegasngi nagaliang jong press ngayo bani kran bat nagaliang jong minister bapak yakni arteli kena uloong ba up ya kata ka report na ki district administration halor kata jingja pi snowday ba ngin yasha ban up ya kata ka report but ka tharai ka sarkar pi kmi lempi kum kaliang persya bakan le ya itu ki breu ki bala le daga bor menen ya kino hikai kum kaliang persya kakam ka jong kaliang persya hi kalong ban penpau ya ke sarkar hai kaladuna khnang bakala ban le khambha kita kiliang bakan yo ban penmentoy ya ki bahi te hau ban ke por menta ni ko ban penpau ya ke sarkar baka jingja ka bamenen kanum ja dadai bakila ya handle bha ne kila ya trekum bha no ningkong bakin ya penpej bhai kita kinong ikai kibala ban ya ki apa surong te nakaliang ka jongi hi nakaliang persya nia yang lang baki pajba ban penpau suka sarkar hai bakaladang ki jingduna but nia kloi ban bandon lang ban ai jingmot lam hakai ke karukom ban penmentoy lang yaki barokha hi khamtam yaki kena pulih hangni apa ban stress ba bagi jing sakta hibon kidi kena pulih pi apa jela jung meglia jungi kalong ba sosi sha ba ka primary level ka drop out kalong very high
kariwin ki bahet tam habaroi ka jela habaroi ka ri kalau daya nujor lang bat ka Kerala ka balong ka tebit tam kalian education dari ko Kerala way nong Kerala ba drop out ni hamai kalian gar nyok hongun te kalau ke ike ka basnosi te mentang i ba life home rutli ki primary schools kimdan tam kino hikairu tinge kwa ba ka sarkar berkino hikai kinyawan no kloi ka be ke jinga kren berkinya yo berkinya kren berkinya yo ke ike ba berpinhun lang ya boro atyang khamtam kino hikai ki balaya shem jinjar kanne khenang bon mentoy khna samla khna barang puli ki hybrid ki barang puli namang itil hi ki hybrid kilong kalawai jongkari ber kilong kaspa ka ba koridor tam jongkari ke juni Bawa jok ngan pha biang speak kan dia. Ni iba hadir ha ba mi bun gini ki jingya ki khamtam jong kinong hikai mentau snem lai kan hon gila mi ki adok ki SSA bat kini ki contractual teachers. Kladon ka jing kan tho kabajur bahaya kan ka sarkar bailam daga NPP. Hatu kan ka jing bama sarkar ban penbaik nakapor sakapor yang ini jing jong kino hikai kanum kata ya ka NPP ha ka election nomor dan tang kumba san banai ai bandai election. Hadu kan no try PE pisngo bakan dan ka jing kata lani kanum kata ya ka NPP. Okay, Pak John, habaning kong gidi ban sultu. Ba kani ka sarkar MDA kala khot kala follow ya katakaan right to education. Kala khot ya kani ka MTET exam and kumba 1,000 teachers are appointed all over the state of Meghalaya. Qualified teachers, kila they are appointed now. They bringin ong ba ngila feel nginumla ban ong rei it's just ba kini ki teachers khniat they couldn't clear ya MTET and there were age issues. So but still kani ka comment kalong to soft adu kata ba yo I pata ni kalami ka statement ng education minister ba kin ailat yang iki banle ka MTET exam kin ailat yang yata ka age relaxation panrai nga kwa pan kenmawi ki viewers ba nga wan kani ka channel mdei bangan shutau ne for political propaganda for political gain for political mileage mdei nga kwa pa ki viewers baro jong the state of Meghalaya ki ban tip ba kala adon ka high court ruling how 5th October Arajat Arpau passed the Honorable High Court kaba la le ne progress di marak but sanpau khandai ngot versus the state of Meghalaya kaba they regarding kane ka issue but ka observation jo ka High Court ka observation ka ong bet ba the observation from the High Court makes it clear that contractual employees appointed on ad hoc basis and lacking necessary qualification required for the post cannot claim permanency in employment. This is the High Court ruling. Kani amdi banga batay ba job ne batay ka sarkar MDA hindi kani ka High Court ruling kapala ay ka clear ruling kapala kila rem kini hikai ki ba la dukam tienrei ni so bandin ay jing roy ka sarkar but still this government is so soft bakan ay lat yang kini ki agitating teachers nadu ka age relaxation we are not against the teachers ni so tu kila imja na kani kila don na kani ka profession la bunsdam it's hard iki bakin late bakin jam sa koi ka profession bro so that's why nakalian jo sarkar mangaru kumbangi dan ka sarkar I'll give advice, I'll give suggestions kumno bangin la ba you know how to accommodate these agitating teachers. This government has been so soft it calls everybody hakamit banyak keren umdai ko mensyua kamut ba syusiat layap right this government along soft. So based on kini ki ba kane ka sarkar kalale we are confident 2023 the people are with us kumafikali mafi bajon ngin next election 5 months from now people are with us kilayo border issue kane ka sarkar kalale ki surak West Khasiels ngi syua keren ki ba menor judan mentad under this government ngilayo ki surang so basically the people will give the mandate for us. Okay, Pak Ojo, piong baka government ka soft kani ka jam palat. Kasi day baka jam palat ka government imat ba kini pulet lagi ong in lek kat bamuan ngemut ka government kan mle ye yang baka dang jam palat. Kini be kata kala part of my job. They were just enforcing the law. It was just unfortunate but it happened so fast unexpected.
Te iba pingrok nga kwa man ong ba kawai ru ka jingkali kami. Niyo iba ki bon ba ki ki jing ya ki jong kino hikai ha mentau sinam lek hamtam. But kadon ru ka jingkeno ba kadon ka sponsorship national that. Te kum ka opposition. Let's say baru kentau ya kata opposition. Bele persya ka sarkar. Pi kum no hadu kan no kadon ka jing sisa. Ba kandon kata ka jingken short but kum no ka opposition kan shim kabu ya kan ya ka jing bamla ban trekam ka sarkar ka jing bamla ban penhun jong ka sarkar kino hikai. Pi ba John kata ban ong ba ban shim kabu kalong ka ketien nga small bamlong an penan kam hakane ka por menta nama ngimde ban shim kabu ring di ban kum kaliang persya ngide ban pen pau ya ka jing duna jongka gamong ba kan shim kabu ya ka ka ba jing long jing man rei pin shim kabu ha ka por election na ka jing bamla jong ka sarkar ban pen urlong ban pen un ya ka jing dawa jong kino hikai. Te aga election habang ipai minta ngi ba kala fail hi ka ba fail hi ning kong ka fail ka system pi ngi don kam menta banwan ra ka sarkar ka ba ning kong hi kan recognize ya ki failure sa ka system baki accept ya ki failure sa system but balik si them kam khot ya ke MTET exams during Mukul Sangma regime balik ki kam khot according to Right Education Act. That is the question I think your leader. Why didn't call? Balik ki kam khot. Kata fi ong ka failure jong system. What failure jong system? Kane ka government ka khot ya ka exam. Balik kane ka sarkar ka kam khot previous governments. That is my question to you. Balik ka kam khot and you're trying to say that ni fail kane ka sarkar no. Previous governments balik ki kam khot ya ka MTET. Kila ada na ka sarkar arte. Ta ka ba buram ngan ong ba ya kata ya kane ka meglia teachers eligibility test kala balik ki kam khot. I just need a clarity from you. Balik ki kam khot all this while. Ta ngan to ailat subha ba job ngan juba ya kane ka meglia teachers eligibility test kala pha daka National Council for Teachers Education bahkan long compulsory house nam arjar khatnyo ma arjar khatnyo arjar khatnyo ya kalau house nam arjar khatnyo Mukul Sangma to now arjar khatnyo kalau bakalawan taka takin kawan taka failure jumpa sistem kemangatan mentan. Yes, so don't blame the failure has begun from the previous governments. Mr. Bajara, failure tangata yaki viewers bro ban vote na kawai ka sarkar banginam keno pakide kine kita yang ringin ya trade ka kam bangi iba jing ka jing sha TMC is all wine in a new bottle lah. Ya, ban serai di klaim ai juga. Oh ya jingkeli jonga ya juga sya jingkeli jonga ban serai. Kadang ka jingkeno bah gini jing yaki kadang ka jingken shot ne kadang ka sponsorship jong Pi Bajon ya kata ba opposition kami so here na bon kibriu ya kata ka ba pi ong pi henre ngaya so na kingiat bon kibriu baki ong baki ne kijing ki kijing penkulmar kane ka por menta kalong sponsored by the opposition la ne ka TMC ka baditang ka TMC marwai ka baran ka opposition kane ka por menta tamba ya kata ngamtip bat ngamla ban jubab henre ngai i pa ya ka jingsisha bangi isya ba kumno ya kita ki MTET kinong hikai MTET bangi phai kane kamat ki bangi kran mentasi kinong hikai MTET ki ba kita kinong hikai contractual workers primary contractual workers teachers kila balasa pendu yang kam ka jongki baki hamla ban clear ya kata ka MTET exam ne lane baki la palat ya kata ka age limit henry maki ki de ki nong hikai ki balai syakri haki jaka ki ba kendong joka jela ka jongi hakapor bamdan mano ban yarap pi ini ban buram shaning kong yaki
Pat to kila penduk yang rekam ke jongki, Henry mentah bagi kila penduk yang rekam ke jongki ru. Kidang don te ki bikin post ki kamlatan pendap kita ki beliau. Te beli ki ka sarkar ka kamle ka face mana bakin penpec yakin hanta jaka syuat nei distriction in le la nei distriction le haba dadeng gre kepada jong minister jong ka NPP kila wan pensange ya kata te beli ki mla wan pensange ki jaka la ni le. That is very wrong. Kaya ka appointment ada dengri but Bagmara block we should get they tip. Don't mislead the people of the state, please. Go deep, get the correct information, and then sakran. Otherwise, ngingi don information ba balai ada dengri but apa Bagmara block kita don gitu ki contractual. Mengajuba Pak John sampai kili ba kidan ki ba ong ba kadai ka ba le na kaliang persya ka kada jingkin shoot na ne ka jingkin automatically hada dengri ru gitu contractual lada menta ba kinum don su ki post hang tu itu ki contractual hang tu kin shaweng. It's not necessary kin shaweng long ba kata ngong ba ngin ya weng ting ya sarkar lain rakhat ada ka face mana bakin page ba kenum safar ki kena pulite ki students menta ki safar ki students tebeli ki mle aka face mana baki suntu baki tem ki nangkai ki bak clear dia kata ka MZ dan ki nangkai ki bala eligible baki la cross ya ka age students are suffering. Name me the school. I will look into the matter and apprise the chief minister which school the students are suffering. Give me a name of the school. Give me a name of the school. Ya cakmat chief minister ban ra ya kata ki jingjenjar di school ko phero pher. Yeah, which school? You have to name now. You come with information. India, ngan sapai siapa siang ngan ya keren bat iba alantri dekar mentai lawan. Blay ba alantri ngadang mut pi la tut ka network ngadang mut pi num join cuba ni. Blay cipun ba pi lawan ni. Ila ya tai sibun ki ai ba alantri. Ila ya keren ru. Ikan try pi osno gajing keren jong iba bajab. Ba kipulet men geski gimbansi ba ken hab ban pensange ya kino ikai nomor kajing penjari ya section 144 CRPC. Halo Pak Alan Pios ngau. Te kum ka UDP. Ka UDP ka ba dan ya umentri wakmi ya katanat pulih putih ba umentri wakmi ya katanat kampo yen. Adi ngatrai ka internet jong iba Alan tri kam dabiang. Sisya nga kuat balik keren bat iba alantri rega internet jong ikam dabiang imat ngan pai say babu kular kumuri orang ba kumuno hikai lagi post nam bat orang ba uba shitpek perman ba buden ba ya san perkai kumno pyo i ba kadon em ka politics ne kata ke jingle san perkai nam keno ino bot opposition ba ruling kadon em ka jingle politics ya kani ka isu jong kinong hikai namar ngi ina kapor kinong hikai kimi baca surok ban pelong jing ki sya tangan tia amiat hasurok mendai tang ni kontraktual ndai jiwe iru kinong hikai pio i gumno babu kular kong jiram. Okey Pak John, nakaliang jonga try ibaburu idan jing thut ka jing ha ka internet ba alan pila bani osngau yang Halo ba alan pila bani osngau ayo osngau thut ka network to da pila bani osngau yang ngan kli pi koi ka jing kli le sikan kamlong badan kam ngiyo i ba hadir ki jingja iba menen kala don ka jing lawa ba de ban hiar suki u ala kamen remboi ba de mali ka UDP. Halo, Pios mo ba Alan? Halo. Pios mo niya. Ngayos mo ipi. Pios mo. Ngayos mo ipi. Ngoong. Hadian ka jingjag ba manen? Kala hadian ka jingjag ba manen? Kala mi ka jingdawa. Bat ka jingdawa ru kat kum kan lat patai kubuar ki ba klem pen pawe kanu kerteng ka dei na ka UDP. Ba dei ban wen no ya uba remboi bre mali ka UDP
Nakasuki Menteri Jong Sarkar MDA. Pidon ayu ban ong. Halor ko tu ngaru ngadang sui benda kot kubur. Bat haki social media di kum ke parti ngin saya kendu sen bat ngin saya sim gundu rai ke bayade bat halor ko tu ke jingmi tu ke kubur. Halo. Pila ban beteng pila ban beteng balan pila ban beteng na kapor kam sasyu pila ban beteng. Oh, nomor ba kumba ngaong meneh ba sedang ke kat kum gijing i jogi haki media but ki news report ki kalong ke clear instance mendai banga persya ya ke ba iba ba job bila ayale berkesan. It is a fact ba kani Sarkar has used maximum restraint on the police force, thereby ba the bone he cases kum basilong munsua. And over and above that, he excesses ki benen khamtam ya ki long kibi pat ki khulung kena ki long ibangi mla so ban bure marba percaya social media menta tingilai isha itu. It is incumbent upon the district administration and the law and order machinery but such unfortunate incidents should not recur in the near future. Balan hatu ngan tangwe jingkeli so bangan penkut no last tangga jingkeli pi hadu kan nu kan kata ya UDP na gini gijingja gijing dawa ya suki wat yo MLA jongka parti ubabat ko menteri hadu kan nu kan kata ya ka UDP ha election iya kata ngamla ban ong api kani ke klimat kandon be jikta ni kum kaseng ngin si kenduk sen bat ngin saya bisar beniak ba halor kani ke jingjia ke bladebja bat ngin sa beteng galentia hadian kata te khulei sibon na benda kapor ka jongpi na mara kapor ka layak state ba te khulei sibon ngingat ba kani ka jingya keren jongi kan ai jingmentoi umdei tang ya kini ki liang persya ne ki liang sensar ndre kan ai jingmentoi ki ba kamtam ya kinong hikai ba kin yo ya ki ai ki jingdon kam jongki ya ki jingdawa ki jongki bat gitu no hikai ru ki ba dan kam man pen kre ki exam khanang bikin long ki ba qualified kin yo ya ka jingjob kublai sibon ya kini ki samlarang ba bat iba alantri kublai sibon ru ya i babu kular ko jom rese nagi network ila ban don ka jingthot ba imla su ban ya don rekat bangi hadu ni bakut te ha section biang ai kublai pi ba ban chai ai kublai pi ba job ai kublai ai babu kular ai kublai ba alantri ba lai pelat ya kapor ka jongpi na benta kan program jongi ba ni kerman bangin seyo banyak kenduk banyak keren yang bati hagi sini banuan juru na benta ginong pek jongi ngin scam ba kani ka jinga keren ka jongi kan ai jimen toy desi timban dakiwe kir komparka bat kumju khamtam igino hikai kontraktual bat kiwe ino hikai den gidi deficit ya lani ki SSA kin yo e gaji mentoy bat ngi nang ni chakmat bat ni kerman ba ino hikai kin numia kenduk su ya kum gini ki jingja bat kin mia kenduk jingie ba kin hab ban mi sedu sesurok sai sen pat blai saya pi parok minong pek ki jongi tiasuk Bless you. Bless you.